resnong lane watang iwe i kun samla lane watang iwe i ba napo kadong ka than chungin i jemdon ho kadon ni kata ji soram i da iru kun thei i ba sibor arbor i nut sisa ban lel de namta ka bha kam yak hapo kadong ka than ka jungi la jong sunong dan pulun ngagar pat jur dagam sim ko sorit ya bar khoj ki par dong ki para than ji ba napo ka sinong ka thau ka jungi ki ba hap banyai langba jong ne surok ki ba napo marngar karpeti umwang umdan diwan umkon maulong marman bat chagi than siang ki than per ngakhot ngawer pi sobha wan I'm sim lam me kong khnang ba ka ka jing anu tungi kan urlong sisin kesi khnang wat khnang ba ka lengba ka jingwan yang pi kam kan pen khnyu lane kam pen ya ga skor jong ga sarkar jela me gala jungi